Hakani kasi kumu MLA John 17 North Long Constituency ngalapha da ki email ka shithi sha ki minister concern jo ki artillery department ko we minister concern jo ka PHE but we minister concern jo ka urban affairs halor ka jingkerdo ka bang di kham tamang di constituency ka jonga ti bonsin abangi wat abangi persang manwa di kadau lembaga department kadau ko bami ka dei ka ba namar ka jing terkhong jong kaniga ayong kata kanum dei tang kadau kanum dei tang ka lame excuse kanum la bar shupun hunru ya ki pai ba namar ki pai ba ki dei ki ba siudat ya ka tax shi department per telor ta kanong rim ngabu ya ka jing kerpat ngabu ya ka jing kentu lembaga minister mungkin sobha ban kentu banai ka proper instruction ya ki department concern habari PHE badabari ka SMB namar begini ki artillery department kenumla man penyakrat iwe pat ki ha banyak rekat namar ngitip ba PHE ka dei ka supply ko but ka municipal ka dei ka ba pen ka basam pat ya ko syaki bentau per ngakwa ban pau ni ba kidon ki jaga kidon ki baka umbam ka silai ka poho kami slam ka por bar kidon par ki jaga ru ka ba kami duna par ka kerdu termar terkadau ngakentu ya kini gidi artillery department bakin subha ban simkia ban syuhun ban syong ya ban terikam na po office ni ban pha ki field assistant lani ki field official bakin don na po ground zero khanang bagin lap ngilap ban lap ya kadau tenrai ke kadau ka ba ngidongkam ban improve namar jela kalaya sang pu artillery kisnam kat ba kani gidi basic necessity ka bangi dongkam kham tam e kumbam di itep bagade kejingim nam te pai ba khlam kumbam nginum la banim rei khlam ka ba minang la banim katu kan ipor te mar kadau ni ko por swam pekin mau ba nakaliang ka jiao pleng dor barsnong berkunjuk nakal samthia dor barsnong nakaliang ka waindo ber kiwi do ngala penpau ba kadon kani kejinge ha ko ba ki wei pat do ki banta jong constituency jong aru ba ni department kim subha ban leho la ka jong ka kamram ke deiti bat ke jingkat kali kani ka jingkat tu nak yang jonga kum embeli ku boleh sibuk